Kane ka jingïalang paidbah ha kane ka janmiet, ngan ym don donkam shuh ban batai shaphang ïa lade. Hynrei kawei kaba nga donkam kaba kine ki rangbah kim tip, ngam banse ban ïathuh shaphang ka jingïadei jong nga bad phi na kane ka thaiñ. Hooid, la kha ïa nga ha Lawbyrtun, kawei na ki shnong shathie sha Eastern West Khasi Hills. Bad nga shong nga sah ha Pariong. Ka kam kaba nga trei ka dei hangne ha North Eastern Hill University. Bad nga shong nga sah ha Lumshyiap hajan Golf Link. Wat lada nga dei na shathie sha Pariong, ngan ïathuh ïa phi ba nga dei u khun jong kane ka thaiñ Mylliem bad Nongkrem. Kata lehse ka long kaei kaei kaba thymmai kaba bun na pdeng jong phi hangne. Hynrei ki don katto katne kiba ha ïing ki jong nga, kiba ïohsngew bad kiba ïohi ïa nga ha kane ka por. Nga dei u khun ki Sohtun na Pomlakrai. Bad ki mei khabah jong nga ki dei ki Syiem Nongkrem. Kata ka long ka jingïadei jong nga bad phi ki paidbah ha kane ka thaiñ. Kumta ka snam jong nga ka tuid ka snam jong ki Syiem Nongkrem, ka snam jong u Bormanik, ka im bad ka kynshaid ha ki thied snam jong nga. Kane ka long ka jingïadei jong nga bad phi ki paidbah na sha kane ka thaiñ. Nga ïeng ha kane ka por namar kata da ka jingsngewrit bad ruh da ka jingsngewieit, ka jingsngewjan. Kiba peit ïa ki YouTube channel bad ïa ki television, ym dei tang ha kane ka por ba nga sdang ban mih shakhmat ha kane ka lympung election. Hynrei lyngba kine ki snem 10, 15 snem ba la dep, nangne na Nongkrem ïohsngew ïa ka sur utai u khun jong ngi, ale ale peit haba mih ha television. Nangta ki da ong ruh u ïoh ïa ka sap ki syiem, u ïoh ïa ka jabieng ki syiem. Lada ym dei na ki Syiem Nongkrem bad na ki mei kha Sohtun, ngan ym long kumne kumba nga long mynta. Dei ka duwai ka phirat, ka kyrkhu ka kyrdoh, ka btin ka btiah ka jong ki ba nga sa san nga sa rangbah haduh katne, bad ba nga sa lah ban noh synñiang lem ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Kata ka long ka jingpynithuh jong nga ïa phi ki paidbah kiba ïeng bad ïasngap ha kane ka janmiet kaba mynta. Kane ka khen kaba nga ïakynduh mynta ha ka jingim jong nga, haba nga don kum u nonghikai jong ka North Eastern Hill University, bad kumjuh ruh kum uwei na ki officer jong katai ka university kaba peit ïa kiba bun ki college hapoh jong ka jylla. Nga la ïaleh shitom ruh ban ïakhun ban kyntiew ïa ka literature Khasi bad ïa ka ktien Khasi. Ym dei tang ïa ka ktien Khasi bad ka literature Khasi, hynrei nga la long ruh u nongsdang jong kawei ka organization ha ka snem 2008, haba nga la pynlong ïa ka national seminar hangtai ha ka skul bah ha NEHU. Bad kata ka seng ka long kaba la tip kum ka Tribal Literary Forum of India. Bad nga la long u secretary uba nyngkong jong kane ka seng. Bad haduh mynta nga dang ïai bat kum u secretary hadien ba la bujli bun ngut ki president jong kane ka seng. Kata ka long ban kyntiew ïa kiwei pat ki jait ktien, ym dei tang ïa ka ktien Khasi, kiwei pat ki tribal languages lane ki jait ktien jong ki jaitbynriew riewlum hangne hapoh North East India. Ban la pyrshang ïa ka ban pynïoh ruh ïa ka fund na ki ministry bapher bapher, khamtam na ka NEC kaba ka headquarter ka don hangne ha Shillong, ban pynlong seminar ha Garo Hills, ha Guwahati, ha Kohima, ha Aizawl, bad hangne ha Shillong bun bun sien. Bad hapdeng kiba kum kita ki jingïatreikam jong nga, ngi la lah ïa ka ban project lane wanrah ïa ka ktien Khasi ha khmat kiwei pat ki jait ktien jong kine ki jaitbynriew ba shaphang shatei lam mihngi. Bad hapdeng kita ki forum, ha kita ki jingïathir ki jingïatai, la lap ba ka ktien Khasi ka dei ka ktien kaba la kham shakhmat ban ïa kiwei pat ki jait ktien hangne ha North East India. To ïa phi, kane ka ktien haduh mynta kam pat don ïa ka jingithuh da ka constitution jong ka ri India, kumba long ïa ka Manipuri, ïa ka Nepali bad ïa ka Bodo. Dei na kata ka daw nga la shim khia kum u president jong ka Khasi Author Society la 14 snem mynta ban rah ïa kane ka mat sha ka sorkar jylla, kumjuh ruh sha ka sorkar ha Delhi. Hynrei haba ka sorkar ha Delhi kam pat shym lah ïa ka ban leh ïa ka jingdawa ka jong ngi, ngi don ha ka jingsngew sahnud bad ka jingthrang jong ngi ba ha kawei ka sngi ngi dei ban pynurlong ïa kane. Kumta haba ngim pat lah, ngi la dawa na ka sorkar jylla ban nang pynlong noh ïa ka ktien Khasi kum ka ktien sorkar. Hadien ba ngi la wan sha Delhi ha ka snem 2023, ngi la wan phai nangthie hadien ba ngi la submit, la leit ai ki dorkhas jong ngi sha u Prime Minister, u Home Minister, ngi la wan sha u Chief Minister jong ka jylla ban dawa ban pynlong ktien sorkar. Ka la shim por katto katne snem ïa kane ka sorkar. Bad mynta ha kane ka snem ngi dap da ka jingsngewkmen ba ka sorkar ka la lah ïa ka ban pynlong ktien sorkar ïa ka ktien Khasi. Kumto kumba la kren i Bah Lambor mynne. Hynrei kane kam pat kut. Ka jingdonkam ka long ban ïoh ban pynrung ïa ka ktien Khasi hapoh ka khyrnit kaba phra, kaba mut ban hap ban amend ïa ka Eighth Schedule lane ka khyrnit kaba phra bad ban ai jaka ïa ka ktien Khasi kum kawei na ki schedule languages lane ki ktien hapoh ka Eighth Schedule. Hapdeng kaba kum kata ka jingkitkhlieh kum u nongïalam jong ka Khasi Author Society, ngi la don ki jingthmu ïa ka ban pynurlong da ki jingdawa bad ki jingïakhih, ki jingpynshai ki jong ngi. Ha kawei ka sngi nga la ïoh ïa ka phone call na u Chief Minister. Khlem poi pyrkhat, katba nga dang don ha hospital, na ka daw ba nga kum ur ha ïing bad orpait ine i mat khohsiew jong nga, nga hap sah hospital shi sngi. Bad u Chief Minister u phone, ka number jong u ruh ngam ithuh.